Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka National Center for Seismology jang ka Sarkar India kala pentip balaki u jumai la kumba laisien hajala Assam uwei hadien uwei mynshi sngi ka janmet nengkong ka jingki u jumai baklan bor kumba san pen pra ka Richter scale uba jeli kumba san kilometer syapok khando uba sedang na Udalguri Assam batka ba jengai kumba san posau kilometer na Tezpur kabalaki akapor kumba sau sapoi baje mynshi sngi ka janmet uniu jumai uba khamjur ulak ta'ru malumalai ki yeng kisem ki badan haki jaka basajan bat bajur bha ha Assam kum Tezpur hakabala danro ki yeng ki ba ki kenro jong ki kilastang pra barula danro kita kisat jong ki yeng ki balaham iohsngew ya kabor jong uni ujumai ha Meghalaya, Manipur, Mizoram, Tripura, Arunachal Pradesh, Sikkim, Bhutan, Myanmar, Nepal, Bangladesh, Barhari, Tibet. Hadien uni ujumai sah kapor kumba sau san pupra baje la Khih biang jumai uba klain bor kumba lai ponwei uba jeleu san kilometer sepok khando uba sedang na Udalguri. Bat yone la iohsngew akibenta ka Assam bat kapot ka jella bat ka Bhutan bat ka Arunachal Pradesh. Hakapor pat san arpoi baje la Khih biang so uwei ujumai uba klain bor kumba arpan khandai uba jeliu san kilometer sepok khando baru ka jaka ka ba usdang tadaina Sontipur Assam ya uniu jumai la iohsngew ha Assam bat ki jaka khaput jang ka jella bat ka Bhutan bat Arunachal Pradesh haduh bala penmi ya kani ka khubor empat tips satya la dadan em ka jingsya kata da ka bajur bha ne la dan ni em kata ka jingja ka basngausi na kanu kani ka jingki jong uniu jumai ubala long laisin hapo jella Assam.